Ka Dumtynrong, ka shnong kaba hap hapoh ka Mawkyrwat C&RD Block ha South West Khasi Hills District, ka la kynnoh ba ka khlem ïoh ration mynta la kumba 11 snem. La seng ïa kane ka shnong ha u snem 1960, bad kane ka shnong ka don 55 tylli ki longïing, bad bun na ki ki dei kiba hap hapoh ka jingduk tasam lane ka below poverty line, bad 90 na ka shispah ki dei kiba shaniah beit tang ha ka rep ka riang. U Myntri u Bah Batjuban Snaitang u la ïathuh sha ki lad pathai khubor ba ha ka 8 tarik mynta u bnai ba ka shnong ka la ïoh ration tad haduh u snem 2013, hynrei ka la shah kyntait naduh u snem 2011. Wat hadien ba la pynsngew ïa kane ka mat sha ki bor ba dei khmih, bad haba ki ïoh pdiang ïa kiwei ki skim sorkar, hynrei ïa ka ration pat ki khlem ïoh. U Bah Snaitang u la kyrpad ïa u MLA ka thaiñ u Bah Renikton L Tongkhar ban pynsngew ïa kane ka mat sha ka sorkar. Ba dei ki enumerator ki la wan ban leh kato. Ne hadien 2013 ka shnong jong ngi ka khlem paw shuh ba dei ba khaw. Te nga sngew ong na la ïing jong ngi kum shnong ngi la leit mih sha block, ngi la leit mih sha DC. Te ha kaba kut na la ïing jong ki department ki ong ngim lah leh ei ei namar ba ka dei ka jingbakla ka system ne ka jingbym rung ha kata ka data ne ka system ha ka por ba entry. Te nga sngew ong naduh u snem 2013 haduh mynta ngi kum ka shnong ngim shym ïoh ïa u khaw ration. Mynta pat ngin ïa peit.